Hakaban kung siya mga kulay PIW po yang nagapor ka pamataling ba jong ka nga channel MR Don channel. Te ustem tumay bastu ba kami pi baro kot ki kun ka bidi jong trap nadu ki kun ki kiti nadu ki nei ipa nadu ki pa ik ki pa im ki mina ki misan nadu ki bahing ngasem kumta ter tong don bok bau news nem tumai u news nem arjar arpendriu don bok bangi biang ka kamai ka kaji biang ka kot ka khia ngi biang tip top nadong syadong ma tang ba wat nom kami lunti bangi niyo ya ka jingsuk klem da bangi tristom te ka mga kwa pan ongah kan kapur ka menta kalong ba hoi ngas halar ka tuki video ki bala mi bat u ma na kawe na kitu ki kala sapriang ba leng ba ki salmia ki social media gelap tai kebor mo hapo jong kini ki youtuber ba per mo ngila ui ngila sakila jong ki khamat ki jongi ba wina kita ki nang yalam bar ba jong ka UDP mo u ba polong do mo daga ji suwit tiba polong do yong ba house nem arajar arpo pra ya ka voice of the people party kadiga party ka ba yole ese kumta mo yole ese kumta namar ba balai namar ba kinong rim kichungka namar kidi ki besit ki basai ba ki pat ba ro ki ngej ya kata rim kichungka namar ba balai namar ba kalongi ka party ka ba kham kerpang na gi pat ki party ha ki ba kham kerpang na gi pat ki party ngitip ba ya iba ada milar basai moj u presiden jongka voice of the people party ki juga por ulung emle jong anong kram ma ngitip ba uba arda ni ude ubriu uba khoj ba sidur cisur ubam kwa ya kaban pedbit ya kata kana ya pya ka ba kumni kumtai ya ka ba bam kolok ka bam pong kumni kumtai re kawat ya kata ka bha jungi pajba uklo ya kaban ma kaban ai ban sun kumni kumtai te hoj ba kum juru au ba arlong uni MP jingiru ude wena kita ki MP ki ba kit kam niam kamrukom ma kit kam niam uba kit kam niam uba don kata ka jinga ik ka jinga jan bat ublei kat kum jinga i ki jonga bat ki babuni ru ki ong kumta kumbanga yo i te kada isya ru kumta te hot kinong barbor ba kumba ong kaketin mo ukpau bedi sikotar ki kun gila bendi ar kotar ka kemi ke batu situngka ki kun gila bentu ar tengka ma te kini kinong lam jengi long kini kinong lam jengi kile baha pi kile baha bagi digi beri baha kim kwa ya kaman penja kelap ya kita ki ki bangi ngi kwa ban ngi de banyo te kum gini jij beriu kinong lam kidon kat kata kaman sim te kum takin ngamul nong hangan ke por ta pi marba ubriu babai tip bagi pateng jungur gidi babaha pi kade kata ka banga kwa ban kaman nong ke por ta tenga kwa hiru ban ai kublai kerpang ye bapol lang da ma ude UMLA jongka UDP ma uwe nagi ba kamat jongka UDP keren ma siapang ka voice of the people party uyo ijingai uni ubriu uyo ijingai ba ya ka jinglong jongka voice of the people party na marki nong rim joki kilong ban penim ma ban penim ya ka bayap kata ka banengkong ban penim teh ban penim ya ka bayap kata ka penim ya ka bayap ka kentup sibun ma te ka kentup ba ngade MDC hakitu ki por kiba ngade MDC tenga ngadon manusia bat kiwe ki kenhun hajaka banga kabha ka bangade ban sam arspa ngasam ta chitengka pi UMLA hajaka bu sam si hajar tengka ai no tang sipo tengka te kata kiwan penim ken kiwan penim kiwan ban kular ya ba bakin sam long mo haka voice of the people party ngitip ba ka di party ka bakhoj ka basida ka bam kwa ya kita ki baro mo ngitip ba ka politik ka di ka bakhoj ka bakentang te ta namar ba gede gino yalam jongi kide kita ki ba jersey ki ba jardan delor tanurem ba ka ki ong ba ka politik ka di ka ba jaklia te ngasu ai kwa banai kublai kerpang ya iba polong do te don rugi boong ba ni ula septing ya ka voice of the people party namar ba ula don nakane ka party UDP ulong gopta ulong gomne mo kata ka di ka jing komen ki ba te ki ong ru ba namar ba uba pol ude useng balang
Ude usang balanga ki por munswa u imha namataka riti kasansyar kadustur jongi uta ukasi ukara. Delor tan bau ai ka jingero ya ka Voice of the People Party. Henry ki babun ki komen. Don rugi bang naki na pernah ki ba ul akwa join palat ya ka Voice of the People Party. Ngamtip hadu kano kalong ga badai bat kano kalong ga bomdai. Nama kata ditang ke jing komen jo ki pa. Te hoy. Ngas ko panai kulai kerpang ya ba pol mar ubriu ubastat ngong ya pi. Ubriu bastat u yarap ya ka Voice of the People Party. Ubriu bastat ubriu ubadon sya ta jingit klik nama ta ka ri bang je bendriu jongi. Ki yarap ki perto ya ka Voice of the People Party. Ki briu hi ki bakwa bakane ka ri jongi nalor bakal ada yar arsut kidang kwa ban yar biang sa arsut kabulong sausut. Ma te kita ki bro ki ba merap ya ka Voice of the People Party kide ki kwan man to simen kide ki kwan to simet ki wan sisin na kasan snam ki wan man IQ wan ai jan wan ai by school wan ai by pang by stom kita kide ki parti ki bangat hakajar. Kita kide ki parti ki pendon kam da kata kajar ngitip hagapung kidok ha gibun wat lada kibun makanaru pimyo ban kem kida kakti pimyo ban kem kida kakti wat la kibun kano pimyo ban kem kida kakti te pihak ban riam menta pilih ben ajing bam sibit pin kawang na gajar barakot kingan kata kadai kaba ka kabangayo ha ka Voice of the People Party hi ngong pi kamdon kum kata kidok ha gibun na gapung kisulet ban kwai tangda i kwai ibaklem jingbam. Kaba pi kata lada pim perkat arsin laisen kab ba kata ka Voice of the People Party kali kwai om bakar le kwai rengkat ba kata ki jingbam haswaba maki kintebut kim nom le kwai lingba ki jingbam ka jingbam kawan haden ukwai udon syakman perkat bahaya kata ke ege jumut jong kata ngakwa pinya komen ngakwa pinya kernyong halar ta jingkern ki jonga te tangkane perlop ki video jonga de por ke bonta lara episode nan jaga ne channel pila ban like ban share ban subscribe kum kata kanyang kersian nam takari bat kaje benriu kudu sibun